UCEM ke KHADC ubak Shembor Lang Rinja haringkat bat ki executive member kata ubak Winston Tony Lingdo bat ubak Seibor Lang warba kila penlong ya ke jengelang bat ki nong yalam ke hima sora ki rang bak shnong bat ke senjuk ki henriu seng ki ba mi khmat ha kathan majai. Ha ke jengelang le phaliu jingmut halor shibun ki mat ki bekentup ya ke jingjurip ya ki jaka babu nong trei da ki bar jela ban pendu no ya ke jing aiwai jaka syaki brio ki banabar bat ban perkheng ya ki dukan basuple be an de ki brio ki banabar. Na kaliang uba renja ula kentu ya ki shnong bakin bu rekod bha ha ki shnong khnang bantip ya ke jingrung jingmi jong ki brio ki banabar. In flocks ka senjam hi ka paningkong ka pangi le ani ki benai ki beladap na ka liang ka jongi ko ka isi ni la ta ya ka o secretary ka council ba pentip sebor ki hima kam ta me asu ki ki snong ki ba kapot ba kin long ki ba pit perman bahaya ka jingwan dum ki de na ba na dangila la shwa ni ko tang ban wat shwa membu shwa bu enti ki jing ken jongi nong song snong man ko e pu ko tlu yeng bat me maintain ya ki tu ki bri wan na ba na kiwan songwai ke ki kat sla ke ben penbiang atau ke police friction la penbiang ya pa kham tam ore la ngila ban pen na kalian ka sini rekla ban bu ya ka jingkeli apa ki ai wai na kalian traye pakai ba piwan songwai ka de ke ai ka jingkeli